Haka jingshi sha ngam da don jingmut ban chinai kene ke video tangba ka mensim kam sha ka kwa abit ban sei madan dan ban pen pau ban keren ai halor kene ke video na ka benta ki tu ki VIP hapo ka jela ka jangi kumbang kalong berkumbangi ya kendu kalong lada ka dei bantur shanala syariat syakhap syakhom ngiyo I baki VIP hamekalaya kim khen snap ya kiwai tang ban biang ya ladie kata gede ke jinglong jong kita ki VIP ha ke jela jongi pun sin ki pai ba ki baye kendu ki ladai bantur syakinala berkila habru syakinala tang na kada bakendria ya ki nomor baki mlap ban ap watang kendia ngam tip hipat pisham kumno halor kane nga tengah syam baga jinglong jong kita ki VIP kilong le he shabapalat agane ke jela jongi le sena pedeng jong pi pindon bon ba ki bla syam bat ki bala yekendu tang na kadao jong jingwan kini ki VIP hab bantur yela de lane ka kali shanala lane hab ban jendra yaki kendro umta ter na kadao ba hab la yaki namar maki te kim syam la khen setia yaki pat ba lagi de bantur lagi de ban hab syariat syakhum ro tang na kadao ban bit ban biang ya kene ngala syam dala de hakabakala jashi sin halaimer wat hadin banglaya suki na saj jong kasurok rong kam syam de shu hakarong ru henry kata dang syakhem hakine ki VIP hakabakadu hadu benda ha bila de chanala penban kini te kim perwa ki lej bet wot kataru kane kekali kam syam de setia kekali ka babot minister henry tang kekali officer kipat ba ahbalawan kini ki habban kendria kloi namar bagi don hagabor balada tenra maki yangi ka anpat ka kem yangi om yaki ladep yo I te baga jing bakla ka de jongki tang bangi habban kam mangi bangi bakla mangi bat jing sha kem ka jing sha pensitom ladangat aka an ngin ngat mangi kata ka de mensim VIP haga jela ga jangi kabalengo kalong wat ki ambulance kim 4 Julai kumne kata ki ambulance ki khamkar ki bunsha banye gini namar kadai ka kali ka bakit ki nongpang khamtam haba unongpang sitom jur deban poi kloi sajaka sumar henry kine kidang yai am kata kalong bunsin ngiyo I wat ka ambulance kadang sha pen blok bat ngalap wat ka kali penlip dingru daka baburam kadang buram lem yaki para bayaya yang kat aga jingker ki jong ga jing penlip ya kata ka ding ka baplu aga no ga jaka badeban poi kloi henry kine ki buram haba ki don ki kali hasat ki dapet kim nur panran henry kine ki VIP pat kim khen ya kirit kiria haga jing shisha ngi ki pat ba haba lawan ka kali jong ki VIP ngitip laga jong ke kamram kumno ban pelat yaki wat la kata henry ka don perkapor nomor haslong ban le kerki abalabun ke kali kamdai ka besuk haban dapet bha ban pelat bha khnang ban light ru ila de naga jingja jing ya tungku bat ki wei pat ki kali pat ba tang ba kine kim julap ban ap bat kim khen phiwet omlong bat kumta kabun kapor bahap shanala ki pai ba ki bomat kata kalong kat kum ke jingsyam bat kane kabanga ngala syamru wat habala yaj suki shabar nagarong tang syakhem ha kitapan ngamtip kat nongut pilai tengku kum kini henry kat kum ke jingyo I bat ka bapau tingkren menta ya kine ki VIP I kumbaki kham khain kwari ka jing sngop ha jongki ban ya ka jing em jongki red kiria ban ya ka jing em jongki para berium kumbaga pau ha ka video ka barang syudam ka jing yap usamla balet cherry blossom tang naga dau ka jing sha jenrat ha kita ki VIP ki badan ha ka bor sngau sangsot ban sngap ya ka jing yetu syapang ka jing bam khain snap jong kita ki badan bor wat adu baka met kala thia yap lingtar hamadan ben ban kim shem yeng ilaj lagaleng ka jingker ki jongki kamdei baki laj ka jaka plu yeng ane kano ka jaka ya snam ya gaja penban ka dei tang ban poi kloi syakata ka cherry blossom henry lada on ya kren pat ya kane ubayap ungat kelah ka kis penban
namar ba uday urit uria ubam dan bor ubat telat bor nga perkat kat no kan long ka jingpat do no ya ki mi ki pa ki bahaya ngasam ki bamat ya kan ga jingjai ki kun ki ti jongki henre kita ki badon bor pat kim khen setia ya kata lagi yap ni ki em tang ba poi kloi ya la dia tang kata kala biang bai kemen sim teng pat ru dan ki beri ke bapendan kam bakla ya ka kali VIP da ka bapen pa khan ya ki siren jongki kat bakan nombor pat de ka dei da ka ML Notsan umta ki dei tang ki kali official ru las ngodan nong rem Henry ki ne te ki dei ki pat ba kumanga ma phi ki chim kabu umta ki ne ki persang ban rat na phang wat hagalenti sinkin kata ngi lalap ya ki jing shisha Henry ka kerwa ka basai kedar kalong ngidep phi dei ki VIP lang is ngothu hadukat no ka jingker ki jang phi hamtam bawan ya lele chief minister ngidep ke kam ga jong u bat ngilaburam tang ba perkhat lempat ye kirit kiria kadon kapor ba kum slam namar ka jingbon ki kali ban pelaj ban syurat lapang kamlong ga badai pila ban ya lenti he hang ni ndre halandet jong pi kan poi kapor ba phinya de kalenti ga baret tang badai ki VIP syutanra napang kamlong ga badai la ni ka bayaha teng ga jing perkhat Hamula ngalas ngodai ban lech long no daga JCB kabakam i kimat saprsyang ban tenra ya kan ye lada kinot shisha te kila dai kita ki VIP ki bakam halor kan ka phangi ki paj ba ngi shu hab ban sha sau omla le ai namar ngimdan kentin ngimdan bor ban yele barki rengi hab ban shuang tang kan ka kentin God says the truth not will Belai yo i ke jing shisha tang bau yai am tang kata ka ba kampen hun ai yau pai ba nong shong jang ke jela kene kalong ka kerwa ka ba shai tu nyu kuar lem yau rit uria namar ngiru isiu hi ya katak habang yai lenti